Khubor ka Pyrthei TV. Chief Executive Member Jongga Khasi Hills Autonomous District Council upa penyat sings iem ulalai benjurib yaki katu katni kibenta jongka yaudu pat hak jinga kren bakila Pyrthei Khubor ulaong ba ulalam ba nadu bimola terter sheduk modfran kidap satang daki nyuk mo kibam itu ithau shu kum tawla pentib ba ula hukum yaki pulit jongka KHADC bakin Kendra Trading License naki balada kimyo anam sha eki bakin syong diejing de harut lenti ulama hamru iki khasi ke bakam trai ye kidukan jongki barjala balada ki kamtrai ki deiben wan mi cha district council ambanyania hasurang kajingshna jongka Meghalaya Urban Development Authority ya ka parking lot hakli yaudu ban pinsuk ye kinong nya kali ki bakit ye kinong yau na Kylleng ki district jongka rilung khasi bajaintia kala penban ka ktem jongki nong le kam snio namarba kidon kimala balashna hakani ka parking lot kiba amshim la penan kam satya bat kiba dum tliu wat hakapor mensi menshai ya kani lalam hakajing de jurib lang hayaudu balalam khamat dau Chief Executive Member Jongga Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings iem rengkat kajing senra lang jong Additional Deputy Commissioner ke East Khasi Hills uba Ronnie Walang u Sector Officer ubala mi khamat naka office jong u Superintendent of Police naka office jong ka hima melim bala mi khamat daus iem bat ki menteri bat kenthop ru ye ki rang ba snong jong ki snong ki bakir saudong ya ka yaudu ka All India Hills Achik Federation ya ka balatip langkot kum ka AKHAF ka badai ka waini kin hun seng bhalang kala pha jing tho shong menteri rang ba ka Assam u Himanta Biswa Sarma ban pentip ba ha ka shitarik Nailar acha apulai kipulit jong ka Assam kila wanrong Khubor ha ka snong garojan ka snong ka badan ha Khubor ka Meghalaya bat ka Assam kadi ka seng kala pentip ba ki pa nong shong snong kidan hapdeng ka jingting ka jings ir mensim namar ba kidan bungut ki sipai Assam ki balawan ha rengkat ki tiarsiat bat kila penjat pen peraru yo lum jingtap jong ka te ka snong ki Meghalaya Cements Limited kala be kam no ya armut kinong tray Jylla ki barang ketiban kinshat ya ki pulit ban kawat lathina phang ya kinong ya ki haka arp sautrik Nailar arhaja apulai hakapor baki pat ba ki persya ya ka public hearing jong kate ka karkhana penmi daubilan ka badan ha East Jajai Hills District hau kerwa balasoi daki bor badai pet jong ka HR department tapen I bakila bekam yau Arun Kejriwal badyo Umesh Kumar nadu ka arp khnai trik ubnai Nailar arhaja apulai ka William Carey University Meghalaya kalaraki ya ka World Entrepreneur Day National Seminar halor ka phang Entrepreneur Development in Northeastern Region Building Bridge and Unlocking Opportunities ya kini ka program la pelong da ka School of Professional Studies harengkat ka jinga trelang bat ka Department of Agriculture School of Science bat ka William Carey University Meghalaya ngini pa mentaj ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari namar ka jingshit balan jong ka sngi ka Medabat Traffic Police Department kala ai da ka helmet ka badan AC ya ki pulit penyat kali kini ki AC ka trekam da ki battery kiba ki pulit ki habante hasengka jongki balada full charge ka battery ke AC kala bantre kam hadu prakanta kini ke helmet ka penmi ya kala air ka papungan berkaya daru yaki naki pumpum kini ke helmet AC ka khya kumbash thank you no kidan mentah nyau phongot ki brio ha India kidong shiyo ya ka jingpang covid hadu mentah ki brio ki brang dan hapeng ka jingpang covid ha India kidong 6000 sanspa arpusangon habala khen do basrang ka covid hadu menta kidan hadu saukulur sab khandai lang khandai punyau hajar lai phulai ngot ki brio ki yo ya ka jingpang bat sanlang lai pui hajar khandai spa arp khandai ngot ki yam kat ba saukulur sab saulang rupulai hajar san spa prapungot pat ki de ki yo jingkon Uniraj Chopra ke India ula job ya kata kamaksiar ha ka World Athletics Championship ula job ya kata kamaksiar ha ka jingele ka javelin throw Warshad Nadim ka Pakistan ulayo ya kata kamarupa kadba u Yakub Balech jong ka Czech Republic pat ulayo ya kata kamarnong Uniraj Chopra udai na ka Jylla Haryana kadi ka sin ka benengkong ya ka India ban job ya kata kamaksiar ha ketika jingele kai
An penpo penpieng ya ka surok ba Delhi da ka ba penyeng hadu riu point nya pesan lak teli ki kiu sentiu ki badan bon jat kirong ha shilen ter ka surok ha ka jaka ka bala penkre ban pelong ya ka jingalang jong ka G20 katu ka ni teli ki jaka ki bala penpo penpieng da ki sentiu ki kenthum ya ka Sardar Patel Mark ka Mother Teresa Crescent ka Tin Murti Mark ka Dhola kon IGI Airport Road Palam Technical Area ka Rajghat bat ka ITPO Nalor ki kiu sentiu in penpuru da ki sau point not san lak teli ki sentiu dieng hagin rupoi teli ki surong ka Supreme Court kala hukum ya ki officer jangka sarkar Jammu and Kashmir baki dai banyak keren bat Lieutenant Governor Manoj Sinha bat bantokit benya balai bala suspend ya lecturer hadin katu kan isngi bala lech yeng bishar ban persha ya ka jingweng no ya ka article 370 ka court ka kwa jingshai balada ka jing suspend kam ya u kadai na kate kadaw kamut baka sarkar kalale ya ka bamdai Uzahur Ahmad Bhat unong hikai political science udairu ubalapas ya ka an ulale ching bishar banyakhun halor ka jing persha jong u ya ka jingweng no ya ka article 370 na Jammu and Kashmir handrai tang hadien arsngi balale ching bishar la suspend no ya u nakakam Kipulit ka Goa kila kemya anwar ki Pyrthei but way urang ba na marba kila lute pisa na way ubriu ha Gujarat da ka ba penting balada umai pisa ken pharap ba ubat bor Kipulit kila lap ba kite ki briu kide ki baju million ba ban lute pisa da ka te ka rukam bala lap ru ba ki ujor ejahar ya bon ngot ki briu ha ki thanat ba per ha Goa ba ha Gujarat bat kila keno ba kila syak bat bor hendrai ka daw ka daibet ba kemshim la yo pisa na ki briu ki ba kila dawa Ya kerensan ya kop ke bahnya fwe jaka Miss World aja akulai in pelong ha Kashmir bat kendon ki thai bah briu na ki shispa saupo teli kiri ki banwan bane shim benta ya kini lapen bena ha ka jinga kran bakila pathai Khubor ha Srinagar ki balai don lang ha ka jinga kran bakila pathai Khubor ki kenthum ya ka Miss World ka Carolina Belowski ka Miss India ka Sini Shetty ka Miss World Caribbean ka Amy Pena ka Miss World England ka Jessica, ka Miss World America ka Sri Saini, bat ka Miss Asia ka Priscilla Hughes. Sanwat kibri kala syakem hadin balalap akishna pisa thong. Kipulit ka Uttar Pradesh kala yok ban kurup ya ka printer bat ya ka pisa thok ka bahado live point ar lak tingka ki badan hakalut sanspa tingka suda. Layok kurup pratli ki mobile phone ka kali ka rubber stamp jong ka RBI berkiwei perkitiar ki bala penenkam haka banshna ya kini ka pisa thong kila phla ba kala sedang man penmi pisa thong nadu ba ka sarkar kala penduk no ya ka pisa rem ka China kala penmi ya ka map ka bathama jong ka ba peni ba ka Arunachal Pradesh bat ka Aksai Chin kidi ki chaka jong ka ya kini ka map ka China kala pelat pat ba haka apopratrik ubnai Nailar ka Taiwan ru kapau hakatika map baka dei ka chaka jong ka China ka Gitika Trivastava kan dei ka kenthei ka baningkong ban kum ka in charge jong ka High Commission ka India ha Islamabad ka Gitika ka ban menta kum ka Joint Secretary jong ka Ministry of External Affairs bat kan shimti yakani ka kam ka bathma jong ka na Dr. M Suresh ka India kam don High Commissioner ha Islamabad bat ka Pakistan ru kam don High Commissioner ha New Delhi nadu ubnai Nailar azaka khandai bat baro artli kiri ki bo da ki in charge ni ki di affairs ki Khubor na kaleng ki benta jong ka Pyrthei uhe saipan jong ka Taiwan ubade ru utra jong ka company ka bashna ya ki iPhone kata ka Foxconn uteri go ulapan bena bo onyo khun yak election president jong ka Taiwan ka ban long hau kala langkot ar hajar apusau uni uhe spa ubadan mentah nyo pu ar snem karta ude kurtong ubasau bala pen bena banyak khun yak election president Haga jeng keren bekila Pyrthei Khubor ugo laong balada usha jir kum u president un pentikna bahapo arposnem ka Taiwan kan kini ia kekerdan jong ka Singapore. Ula kularu ba un wanra ia ka syongsuk syongsan bat un pentikna ba ka Taiwan kanam long kum ka Ukraine. Ujumai ba klain bor nyau point saw magnitude ula knyu ha Kalimantan province jong ka Indonesia. Hendai kam shim la don kanu ka jingjulor bat kam shim la don kanu ka dang kabala bat pinki phalo ya ka duriau ni ka tsunami tang hapo arpo saw kanta kiladan hadu shipau tli ki jingplu ding ha ki santli ki province jong ka Tunisia hadu mentaru ki pulit pelip ding kidang ya khun ban pelip ya ka ding ka bakalang ha ki klau ki betam
Lapan kenria jakasa no ye ki khatwai tali ki longieng bala suba ba ka jing plu ki klau ki betap Indonesia ka dei namar ka jing terkhong palat ka khandau ba ka jing shit palat ka sngi ka bala poi jaka san pau degree Celsius. Kilami buan tali ki jing kili halo ka jing yap jong unong yalam ki shipai wagna uprogozen ubala yap ha ka jing thai jong ka ling sun. Ki babun ki bu jing kili menta la ka jing yap jong uprogozen ka dei shisha ka jing ja accident ni ka dei ka bala plan lapa da ki shipai jong ka Russia. Kum ka jing kput yu namar ba ulai le persha ye ki shipai jong ka Russia. Lapan tikana ba uprogozen ulai yap dei hadien bala le buan tali ki tes ya ka met yap ka bala lap na ka jaka bab thai ka ling sun. Ha ka ling sun ka bab thai ki don ru ki wei pat ki rang ba shipai jong ka wagna ki ba judan hasanda jong uprogozen. Kajing tokit benya menta kadang ya chakman henrei kila patai khubor kila itu bakat kum kisah sabut ki bala yo banlum hadu menta ka pau baka dika plan joka Russia ban penyap yu lapen senge no shipor ya kirel ki bakit ikinong let nong wan na France sa Italy hadien bakala don kajing tua khandau ka bajur kadao jong kajing tua khandau ka dei na kajing jur slam bat kajing jur le air palan haki benta jong ka Italy. Kalau don ru kajing shlai balahap ban pen kendriano ye ki brio na ka jakasa jongki. Hagi benta basate jongka Itali ka sarkar kala khangshwa shipor ye ki surang na marba kampat shinga ni ki pat ba banyan. Kenedalan kala pen paino ikitiar sanam jongka Sri Lanka ki bakala luti batrong tu hakapor bakadang sensha de ka Sri Lanka kata na du usnem siajan ruspa sanpupra hadu siajan nyospa kandai punrio. Kenedalan kalai soy ha Colombo ban pen paino ye kin riutli kitiar sanam ki banadu ki pon menshwa ki bakala rong na Sri Lanka. Kin riutli kitiar ki kenthop ya ka white lam ksiar ba ka white lam rupa artli ki sulai katari senhala bat ka leuki kanan ka balashna de kirnong. Ka Bangladesh menta kana pen kre ban pen paino iki poiwer Rohingya shakiri jongki sha Myanmar nrei ha shwaban pa yeki ka sarkar Bangladesh kan lech Myanmar banyak keren bat ki bor shipai ki bala kurup menta ya ka bor senshar kidon da ki langut ki poi we Rohingya ki bala ri tengen menta hakari Bangladesh namar ka jingsha penherkra na Myanmar henry ka sarkar Bangladesh kan phali phashwa tangkum ba 1000 ngut AA mentanya phash ki Khubor phla ki pulet ka Assam ki la kem ya we ubrio bala penyap ya lau jong kpa Kipulet kila pentep bau tei ubrio udai bela shongshit kian. Kajingja kadai belaja hakasngi ublai hakasnong anjuk pani. Utei ubrio bela syakem udai bela tip kerteng kumu Anwar Hussein. U Anwar ula penyap ya lau jong kepada ka bom da uding teli ula bom ula tiru ya ka lok lajong ya men ya ka para bat ya ki para kan si jong u. Baro kila mensa bela penkit yaki Shanau Gaon Civil Hospital. Kawai ke brio ke Bandar Rajasthan ke balat tip kerteng kum ka Kiran Kanwar kalak hakun saungut shisin ka. Kalak hakun arngut ki khun kenthai bat arngut ki khun shinrang. Ya kini dapat dikena da ka Dr. Agarwal na Ayushman Hospital. Arngut ki Kylleng ki bakhya shikilo kat ba arngut ki weipat ki bakhya hendruspa asan program bat laispa asan program. Ki doktor menta ki dang pet benia ya ka koi ka khya jong ki Kylleng bat kum juru jong ka kemi. Dikitu kidong ki Khubor hakimat kimat mendakasngi kublai.